Une u rangbah u dei uwei na ki riewsaiñ pyrthei ka jylla na Ri Lum Jaintia, u Bah E C B Bamon, uba hynne ka sngi ka 11 tarik u Naitung, ha ka jingïakynduh bad ki nongpathai khubor ha Shillong Press Club, u la pynbna ban mih noh na ka seng saiñ pyrthei kaba u long dkhot baroh shi katta, kata na ka seng National People's Party ne ka NPP. Haba phai khyndiat shaphang u Bah E C B Bamon, u dei u riewsaiñ pyrthei mynta la 34 snem, uba la bat teng ruh kum u chairman jong ka Resource Mobilization Committee, nangta kum u Chief Executive Member jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council, nangta kum u Deputy CEM, u Executive Member, bad u la long teng ruh u nongïalam ka liang pyrshah ha JHADC. Nalor kum u nongmihkhmat sha ka JHADC, kum u MLA pat u la long teng ruh u Myntri Sorkar, uba la bat teng ïa ka tnat Revenue, Agriculture, Animal Husbandry and Veterinary, bad ka tnat Irrigation, Water Resource. Hato kaei ka daw kaba la pynlong ïa une u rangbah ban mih noh na ka seng NPP, uba la dep phah ruh da ka shithi sha u President jong ka NPP Meghalaya State Unit? To ngin ïa sngap hi na ka jingkren jong u sha ki nongpathai khubor hynne ka sngi. I would like to tell you all that yesterday, the 10th July 2017, I have left and resigned from the NPP primary and active membership, as well as from the post as NPP Senior Vice President in the state of Meghalaya. After late P.A. Sangma left the party, I do not see any future in it. I repeat, I do not see any future in it. At present, presently, a very, very rough weather within the NPP's rank and file. I do not find any new grounds, any new direction, any new approach in the party, especially for the future of our people and the development of our state after its founder left it. It is all only for the name and fame, and the future of the party is bleak. Une u rangbah u dei uwei na ki riewsaiñ pyrthei ka jylla na Ri Lum Jaintia, u Bah E C B Bamon, uba hynne ka sngi ka 11 tarik u Naitung, ha ka jingïakynduh bad ki nongpathai khubor ha Shillong Press Club, u la pynbna ban mih noh na ka seng saiñ pyrthei kaba u long dkhot baroh shi katta, kata na ka seng National People's Party ne ka NPP. Haba phai khyndiat shaphang u Bah E C B Bamon, u dei u riewsaiñ pyrthei mynta la 34 snem, uba la bat teng ruh kum u chairman jong ka Resource Mobilization Committee, nangta kum u Chief Executive Member jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council, nangta kum u Deputy CEM, u Executive Member, bad u la long teng ruh u nongïalam ka liang pyrshah ha JHADC. Nalor kum u nongmihkhmat sha ka JHADC, kum u MLA pat u la long teng ruh u Myntri Sorkar, uba la bat teng ïa ka tnat Revenue, Agriculture, Animal Husbandry and Veterinary, bad ka tnat Irrigation, Water Resource. Hato kaei ka daw kaba la pynlong ïa une u rangbah ban mih noh na ka seng NPP, uba la dep phah ruh da ka shithi sha u President jong ka NPP Meghalaya State Unit? To ngin ïa sngap hi na ka jingkren jong u sha ki nongpathai khubor hynne ka sngi. I would like to tell you all that yesterday, the 10th July 2017, I have left and resigned from the NPP primary and active membership, as well as from the post as NPP Senior Vice President in the state of Meghalaya. After late P.A. Sangma left the party, I do not see any future in it. I repeat, I do not see any future in it. At present, presently, a very, very rough weather within the NPP's rank and file. I do not find any new grounds, any new direction, any new approach in the party, especially for the future of our people and the development of our state after its founder left it. It is all only for the name and fame, and the future of the party is bleak.